step kaba suk kaba kmen na ka bynta jong phi baroh. Ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka miet, bad uba la pynkyndit ïa ngi na ki jingthiah dang step. Bad hashwa ïa kaba ngin ïaid ïa kane ka sngi, to ngin puson khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Ka phang ïa kaba nga buh kum i jingpuson lyngkot ha kane ka sngi, ka long ïa kaba nga ai kyrteng From Fear to Faith. From Fear to Faith, lane na ka jingsheptieng sha ka jingngeit. Ïa kaba nga pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19. Ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, ki kyntien kiba ong kumne. U Jehobah U Trai keiñ, u long ka bor jong nga. Te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ki skei, bad u pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. Ka Karen Wolf ka ïathuh ïa kawei ka jingjia kaba la jia ha kawei na ki paralok ki jong ka. Kane ka paralok jong ka Karen Wolf, haba ka la ïoh ïa ka report na u doktor, bad haba u doktor u la ïathuh ïa ka jingpang kaba ka ka don, hadien ba la peit ïa ki report jong ki test baroh kiba ka ka la leh, ka la don hapdeng jong ka jingsngewsih kaba khraw ban tip ba ka don ïa kata ka jingpang bampong lane ka jingpang cancer. Bad kam sngewnang shuh kumno ban leh. Hynrei ka shu pyrkhat kaei kaban jia ïa u lok jong ka, kaei kaban jia ïa ki khun ki jong ka. Kine ki la ïa duwai na ka bynta jong ka naduh shuwa ba kan mih na ïing ban leit leh ïa kita ki test baroh, da ka jingkhmih lynti ba kiei kiei kin long kiba bha, bad kan ym don kano kano ka jingpang kaba sniew. Bad kumta ka la pyrkhat kumno kan ïathuh ïa kata ka jingpang sha u lok jong ka, kumno kan ïathuh ïa kata ka jingpang sha ki khun ki jong ka, ba ka don ïa kata ka jingpang cancer. Ka don hapdeng jong kiba bun ki jingmut jingpyrkhat, bad kumno kin sngew haba kin ïohsngew ïa kata ka khubor na ka, ba kan ïathuh ha ki ba ka don ïa kane ka jingpang. Bad kumta ka la duwai ryngkat bad ki ummat, bad ka la ong ïa kine ki kyntien, shah ïa nga ngan buh kumba ka long. Ka ong, God, this is beyond our control. Please be our strength. Ka ong, A Blei, kane ka long shabar na ka jingsngewthuh jong nga, shabar na ka bor jong nga. To long ma me ka bor jong ngi. Kaei kaba ngi ruh ngi leh haba ki jingjia ki wan ban jia ha ka jingim ka jong ngi? Bad kita ki jingjia kiba wan ban jia ha ka jingim jong ngi ki long shabar na kaei kaba ngi lah ban sngewthuh, shabar na kaei kaba ngi lah ban shemphang, shabar na ka bor ka jong ngi. Shano ngin phai ha kaba kum kata ka por ha kaba ngi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen? Ka jingjia kaba u Habakuk u ïashem ka long shabar na kaei kaba u Habakuk u lah ban sngewthuh. Ka long shabar na ka bor ka jong u, shabar na ka jingpyrkhat ka jong u. Bad kata ka jingsheptieng kaba la wan ha u Habakuk ka la pynsuhjer ïa u. Ong ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 haduh kaba 17, ba kata ka jingbishar kaban sa wan ka long kaba kham shyrkhei. Bad kata ka khubor ka dei ka khubor kaba u Habakuk u ïoh ha kaba kum kata ka por, ba kata ka jingbishar kaban sa wan ka long kaba kham shyrkhei. Hynrei hapdeng jong kita ki jinglong, hapdeng jong kita ki report, hapdeng jong kata ka jingïohsngew ka jong u Habakuk, ba kaban sa wan ka long kaba kham shyrkhei, bad ka jingbishar kaban sa wan ka long kaba kham shyrkhei. Hynrei hapdeng jong kita ki jinglong, u Habakuk u jied ban ïaineh ha ka jingngeit. Ong ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. U ïaineh ha ka jingngeit. Bad u ong ha kane ka dkhot ba u bahok un ïoh im da ka jingngeit. Bad ym dei tang ba u Habakuk u jied ban ïaineh ha ka jingngeit. Ong shuh shuh ka kitab ka jong u Habakuk, kane ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 18. U Habakuk u ong ba u jied ïa ka ban lehkmen ha U Trai. U ong pynban ngan shad kmen ha U Trai. Ngan lehkmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Wat la kita ki jingïohsngew jong u ba ka jingbishar ka ban sa wan ka long kaba shyrkhei. Pynban u buh bad u jied ïa ka ban lehkmen ha U Trai. U khlem buh ïa ka jingshngaiñ bad ïa ka jingngeit jong u ha ki jingjia kiba jia sawdong jong u. Ne um shym buh ïa ka jingshngaiñ ha ka jinglah bad ha ka spah kaba u don. Hynrei u buh ïa ka jingngeit jong u ha U Blei bad ha ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw ba un sa ong ïa kito ki kyntien ba kata ka jingshngaiñ ka jong u ha U Blei ka pynlong ïa u ban ong ïa kine ki kyntien ha ka dkhot kaba 19. Ka kitab ka jong u Habakuk ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 19, sngap ka ong kumne. U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga. Te u pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ka skei. Bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. Ki para bangeit ba ïeit, haba ngi ruh ngi dei ban ïaid lyngba ïa ki por kiba eh, kum ki por kaba ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom, ne ka por kaba ngi mad ïa ka jinghiar ha ka ïoh ka kot, ne ïa ki jingeh kiba ngi mad ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka long kaba donkam ïa ngi ban ong kumba ong u Habakuk, ban ïai buh ïa ka jingngeit jong ngi tang ha U Blei bad ban ong ba hok un im tang da ka jingngeit. Bad ngi donkam ruh ban buh ïa ka jingshaniah ka jong ngi tang ha U Blei bad ba ngin jied ïa ka ban lehkmen ha U Blei. Ong u Habakuk ha kane ka kitab ka jong u, ka dkhot kaba 18 ka lynnong kaba 3, ba nga jied ïa ka ban lehkmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Ki para bangeit ba ïeit, ha kano kano ka jingïashem ka jingïakynduh ka jong ngi, to ai ba ngin ïai buh ïa ka jingngeit ka jong ngi tang ha U Blei. Bad ba ngin ym jied ïa ka ban sngew khuslai namar kita ki jingjia kiba jia sawdong jong ngi. Pynban ngin jied ïa ka ban lehkmen ha U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi na kane ka jingpuson kaba lyngkot na ka ktien ka jong u. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ka jingnguh ngi ai sha me ko Kynrad, namar kane ka por kaba me la pynïoh na ka bynta jong ngi. Ngi ïoh ïa kane ka lad ha kaban ïasyllok bad me shipor, hashwa ïa kaba ngin sdang ïa kane ka sngi kaba thymmai ka jong ngi. Ïalam ma me ïa ngi lyngba ki sienjam baroh ïa kaba ngin ïaid lyngba jong kane ka sngi. Ngi tip ba ngi dei ban ïaid lyngba kiba bun ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi. Kumba ka long ïa u Habakuk, haba u la tip ba kita ki jingbishar ki ban sa wan ki long kiba kham shyrkhei, pynban um jied ïa ka ban noh mynsiem, um jied ïa ka ban khuslai namar kita ki jingeh. Pynban u ïai pynskhem ïa ka jingngeit jong u ha me bad u jied ïa ka ban lehkmen ha me. Ïarap ruh ïa ngi hapdeng ki jingeh kiba bun ba ngin ïai jied ban lehkmen ha me bad ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi tang ha me, ba ngin sa lah ban ong ba dei ma me uba kyrshan bor ïa ngi, ba ngin lah ban ïaid lyngba ïa kane ka sngi bad ïa ka sngi kaba nang wan baroh jong ka jingim ka jong ngi. Sngew ïa kaba nguh ka jong ngi, naba ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step lyngba jong kane ka jingpuson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.